Kawai ka kena ka badang saus nam karta kala du ya ka jing im kat ba ka himmen jongka kala light im hadien ba ka ding ka bala klangjur kala bam du ya ka yeng jongki hakashnong sas nyang bi West Giant Hills District. Kani ka jingjia kala jia hakamit ka nyotrik ulber hakapor kumba prabaje menmiet. Hakapor bajia kani ka jingjia plu ding kini ki kena ki dan tang arngot hayeng. Kani ka hebret ka bala klat ka day ka Elisha yakai kat ba ka henmen jongka ka glorify yakai kala light im. Kini ki hebret kidi ki kun jong kong itai ma yakai bat uma mewas jadam nakashnong sas nyang bi. Habaya keren bat uma founder singkon dekat isi shnong ulay thu bakani ka jingjia kala jia hakapor kumba prabaje menmiet kat ba ka kami kadang dan halenti na balet yo. Ulay thu ba hakapor bajia kani ka jingjia kini ki kena kila yo tia kat ba ka hemmen ka glorify yakai kat wesnem kala yo sngow ya ka jingme ding bat kala persang kat pala ban kersiu ya kapara bat ban ra ya kapara imat kam sngow la shu kumta kala mi sabar yeng bat perta jingarap na ki marjan yeng. Ulay thu ba ka daw kala bandai na ka jingme ding hadepe ki pulit penip ding bat ki pulit ralyang ru kila poi ha ka teka jaga Henry ka ding kala dat bam shngam ya ka teka yeng bat ki jingdan jing embaro. Phải đi tô chứ mày. Này phải ra đinh nó chú bị lẹ. Hey chur chur ham này cầm tu ấy ham lại phăng nữa. Lại phải cái đó có tên với tổ ôm đấy. À. Sao phăng cái đó tên đi.